Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hakawe ke jingja kalakali haka steps ngi Uwei. Uwei orang ba uladu no ela ke jingem kat ba lai ngut ki weipat ba kentup yu unongnya kila Mynsaw hadian bakakali auto rickshaw ke bakishong kala Khongpong haka surok ba National Highway 6 ha Umsaw Nongkharai. Kat kum ke tolong khubon ki pulit le yathu bakati ke jingja kala ja haka por kumba prashiteng min step jong ke sngi Uwei kat ba kati ke auto rickshaw ke badan yu registration number ML10B Hendrasaw Hendrunot kabadang kiu syaki benta jong asnong Q9 bat ka Pynher Sted bha kat hadu ba unongnya umla syu ban telakam bat lej ban kala Khongpong hagawe ka kali haki benta ba khongwan jong ka surok ba na ka jingkala jong ka kali auto rickshaw Uwei urang ba ubala tip kerteng kum uba stom siang shai le finyos nem karta na ka snong paham rinai ula Khlad no haju bat ya kamet ga jong u la penkit no syaka jaka bu met yap hanong po civil hospital nak benta ban pendap ya ka examine postmortem bat ki wei ki jinan kam kat kum kaan kat bayu unongnya bat lem bat arngut ki wei pat ki bala Mynsaw ha ni ki jingja la penkit no sya umsning community health center nak benta ban yo ya ka jing sumar halor gani ki jingja na kaliang ki bor pulet ka thanat nongpo ki la ra no ya ka kali auto rickshaw sya thanat nongpo nak benta ban pendap ya ka jing toket bat jingdon kam kat kum ki kendon jong kaan